Kublaisis sempat ya fi baroh ki perlok projor ki basyet pek basyet ngap ikan ki video. Hari ski ngadon mon ra fi ki webat ka phang kita kalong. Hato kalong ke bedai ban pendrung ke hindi kum ke subject haki skul ya baroh ki khynnah skul hat not is. Syabang sedang aku an pen kan mau ya fi. Subhaban kersan yang ada ke like but subscribe. Jika ni video bagi ni channel. Kum ke jinglam khamat kum baroh ilatib bagi India ke dei kari ke bangi jukhot ika kum kata ka unity in diversity. Kau memut ke region ke jinget le pada pedang shibun ba ke jingef hair hapok kari kari ke badan bunjat tam ki ktien bagi beriu ki kren karu kom em ke hair nakawi ki jaka sekoipan kadon ke jing etnat har ke jinglong jong kari India haru mentah ha India ke beriu ki kren lagi jong ke ktien bat ki kren ro ya ki ktien parang ba ktien hindi kat kum ke khana samari jong snem arjar khatway ha India ki ba kren hindi don kumba south hulai 0.05%. Ke hindi ke dai ke ktien ke basau bagi beriu bagi keren hak pertai hadin ke Mandarin ke ktien China. Nengkong kwa banong bangai la ding am dai ba i ke ktien hindi henry nga suthu ba kalong ru ka ba mentoy banang bar ban kren lani ban suthu ya ka. Henry la da ka dai ba ka surkar kan penbor tingam so ya ha ba i ru. Lani la ka dai kum badon ki baong ba ka butch ng BGP ka long ban penlong ka wei kari ka wei ke ktien bat ka wei kenyam. Lari kalong kumta lay kam tam nganam sutnat kendiat ro. Hari ni kendiat sing beladap bu amit sya Allah ong bagi Hindi daiban penlong no ika kum ka alternative subject. Kum kalong menta ki bomshim ke English subject ki shim no ika subject jong ka ktien la jong let's say kum khasi. Andre amit sya ong ba haka jaka bakin shim ka subject jong ka ktien la jong lada kim shim ke English kin daiban shim no ika Hindi haduh ka klas ka bashipo. Hadin ka jing penna jong amit sya kalami ke jing persya ke bejur na ke babon ki seng bat ki briu shimet kam tam ki than not is tengni pai kindiat ka ke jing e ba jing do jing mentoy lada shisha ka sarkar kam penlong ya ka Hindi ke murwen ke subject bagi khynnah baroh kan shim haduh ka klas ka ba shipo ke not is ka than ka badon la ke jong ki ktien ki ba koridor bagi briu kren henry baroh na kini ki ktien ki dairu ki ktien ki ba don hakajat penriu ke barit pat. Kijat penriu haponar is kalong ke barit pat sudah. Kawain ke jing ek kalong balada ke Hindi kendai kawain ke subjek ke skul. Suki ke ktien terai jeng kijat penriu befer kila bentuk no suki. Nalor begini kijat penriu no is kala dari pagi barit pat. Sudah lada bon pedeng. Jong kini kijat penriu ki khynnah skul jong ki kin jit ben pulai ktien Hindi bani ktien la jong. Tikina ke pateng ke minwan kanang penhiar sendon. Ya ke ktien terai la jong haduh pekenda du dam sendon. Hagabai dai bekane no ilam jong ka asom syahita sabha na asam mujad of Chandra Sharma wala ong bagi jing pendrung ke subjek Hindi ban pulai haduh kelas pashipo kan wanra ke jingma ya ki ktien tenrai. Kumjuru u deva brata sakya no ilam jong liang persya asam wa ong bagi jingle amit sya kalong persya ke new education policy jong sarkar India ke bakwa ban kershan ya ke primary education haki ktien lajong. Hamek liaru ki palba ke social media kila penparu ke jing benjong dengan jing mu amit sya. Ikong ang parinru ibalalit kershano ke sarkar klelang bat ke GP hamek lia i ong bay persya jur yang jing mu jong amit sya. Kanot students organization ru kala ong baga ke jingle jong amit sya kan wanra ke jingma ke ktien tenrai bat kan wanra ru ke jing bomitli. Kanot students organization dang bau Sherman ba Samuel Jawa kalau haru ke city ke sarkar pedang bagan weng no ikan ek jing temu Henry ke juga por Amit Shah ru la ong bahaka nyau tarik mentau benai haka jinglang jong ka parliamentary official language committee Delhi bara nyau tli ki jelanot is kala menjur ban pendrung jaga Hindi haduh ke kelas ka bashipo shushu wat mukul samaru la pendrung jur jaga ke jingle jong Amit Shah tak ba ong baga sarkar ka le ikne klem de shim ke jing ajing mut ne jing perkhat jing ke priu ka than shate lam ingi ki babun ki wei pat kum u Araman bat u aktor Prakash Raj ki persya ke jing kwa pendrung Amit Shah ya ktien Hindi kum ke subjek haduh ke kelas ke bashipo nangta shishu ki chief minister jong ka Tamil Nadu bat Karnataka ro ka pendrung jur yang ke jing fu bat ke jing le jong Amit Shah haduh mta kleman ngla pe shibun ki pri ki bas ku benyo ya ke jing fu jong Amit Shah ban pelong ktien Hindi kum ka wei ni ke subjek haduh kelas bashipo ba namar kene kala ban wanra ke jingma ya ktien tenrai jong kijat penriu befer. Andai nani shikman in pai kindiat ke jing mentoy
hak bedai bat ke banang ban pule bat ho bat ban sutu iktin hindi kalong ba bat ke bentoy ban pule bat banang ban kren shibun ke jaktin ke pertai handai ke ba pule ke per bat ke bekren lar hap nang ban kren dei ru ban practice ban kren kalong ru kumchu ya baroh ke jaktin wat iktin pareng lar finang ban tho let's say film nang ban kren lar film persang ban kren kedet ngin pe ya ke jing mentoy lar ngin nang ban kren iktin hindi lar ngin sutu iktin hindi neng kong ila banong ba ke jing sutu bat ke jing tip ban tho ban pule iktin di ke pen mentoy ya ki ba pule shabar lari khynnah skul kinang ban tho bat bekren hindi ban sutu kan pensuk iki shibun hak welip teng ya ki jing pule jing ki shabar na ke jalal jong sin bakilami shabar kini kindu iki brio go bhab ik visniu handai lada kimnang ktien kin don bet ki brio ki ba kren bain lan ki iban iki handai namar kim sutu satya ke iba kren kalong ka ba iki ban tip ke ki jing mot ki ta brio kan mentor shibun la khamtam la kisa let's say ki hostel la ki college ki ba fair prep ki pule kalong ka pensuk iki ban kin ya kren bat ki brio la ne bat ki perlok perjor jeng kiru kumju berkat ngan ikon masalah da fidon shipongot let's say visa hostel kan da ingot nang kita baroh kinang man krendi andai tang marway mi bam nang man krendi kan don bet kita ka jing so benyo la jing so dia na baroh film nang ban kren ya ktien hindi shushu ngala ba ong ba ka jing mentoy ka baar ka dai ki bale business ki ba khai pateng khamtami ki ba khai pateng lada kinang ktien hindi lada ki sutu khamtam lada kinang ban tho ban pule kan long ka jing mentoy ka ba kraw ki kan yara pai khai pateng ki namar bikla ban let you can do ban let thedi ki mar kim tan ki shabar ka jala wat na du guwahati la ne na kolkata na siliguri bat kumta terter daga banang ktien kila ban yo ekador ka bet bat dai heta kom kila ban kham yo nong ha kam khai pateng jaki ka balai le sing la ba dong ba ka jingnang ka jing sutu yaktin hindi daga ba pule yaka kan permentoy ya phi la da phi dai ki balit shang shabar na ka jala jong ka perthai menta kam dai shu kum ka perthai men shwa ba ki brio ki shong ka ju jaka han re menta ki brio ki le kai ki le jingok kai jika ba per fe shaga jala jong ki wei pat ki jat ban riu ki bam kren ni ktien jong pai kham tam ban pelut por lan pen sultanat yate ha ki por shuti la da finang kren ban kren tin hindi kan rap shibon hakalit kawan kum hakba late bam le day le theli jan ki yogi hat let's go book a hotel lan ki kali ki rel ro kumju kan pensuk shibun la da happen kli aa na ki brio ini pai ki nuksa ka ba khadu e hak ba de ka jingman toy ka banang ka ba sutu ban pule ban tho ek tin hindi ka jingman toy ka ba khadu ka malang ai nuksa ka de lengba ka jingpen bernya gila lam se ka karwai ka tem lani ka put ka sio ni nak ban len ba kari khasi chingi ka de ka jila ka ba e ki film lani ka jingwai hindi wat shadu ki nong kandong ka brio ki smart ban pet ki serial lani ki film hindi ban skap e jingwai hindi wat shiki bri lani ki jaka trai chingi bon ki kim tip ban sutu ki jingmon kana tamada ki sutu ka kan nong ka ba shushu yaki mentalai leng ba ki social media ba fair ki kana samla ki tai bit shinrang ki ed ban ak ban perthu yaki jingwai hindi ta ki jing shot na ki jing action tur ba fair la ki kam nang ban tho bal ban pule la ni ban sutu ik tin hindi kan no ga long shu ka ba kham ba yaki kadu yawai ngala na kwa banong ba wat la dang idon kam yakin tin nong wei kan no ga no ru an rai yiri ban so sarong ya ka ktien ba jong tam kum tam das ni kublai shibun